Habar ben usaipan, jad ben riuru kasan. Refresh with Rupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Buon kibalayo jing mentoy, habang iwan nakaliang kajongi banwan bandringdur ya kekam kabakitre hakini ka program kabala ay kerteng saipan. Kira jing mentoy da kaba kilala penkiu ya ka business ka jongki bat kipat baru kila tip khamha shapang jongki. Lada piru pisngau ba pikwa bangin wan bandringdur ya kekam kabakitre. Pila ban contact singi hakini ki number ki ba pi ki screen ki jongpi kenang bangin wan bangin la bandringdur ban penish kipat ba ya kekam kabakitre ba kani kanyarap ru ban pensapriang ya kekam ka jongpi. Pinang payo program saipan ngajuliana poleng bat menta ka kenti ngidon hangni hamaulai pata bandit yakindu ikong Hana kurba. Ikong Hana iju IY yakidiki Syntiew artificial aniki artificial flowers but hakador ka babit. Ida Sdang yakini kam dangshen bat menta iladap shisnam. Henry klam artatin iong ba kani kam kala ban penim kamai jakpo bat idon ru ka jing tmu ban penyar shu yakini kam ka chongi. Kerteng jonga kedai Hana Liza kurba ngasong asa hangni po molai modat beki pata blok i nga dep MB ne po Bangalore hadir nang tu ngalatre Shillong ngalatre kumha Shillong Hyundai te Saimika di hotel point sok pat ha CPWD hadir nang tu ngasong tho ba ngandatre bat kiwei kalong ka jingmi kam dami than ken kandami makana khandiat kelalong bet shibna ngalalut no shibna kat bakani pada kalong endless kenya ngala ban ngas ngodan menta ngala ban thiet khambun la dangam ngodan nga i no kum tu ken te jinsha long ban ong kum manga bangla dep MBA ka motif jonga long ki para samla baro kum manga kidang perkhat ba MBA te ngalala ban ka kiyo ka kerdan ka bahe ken tangba mostly ban ong hashalong jongi kamdan ka ta opportunities te kum balong sha kiwe ki jaka kum ha Delhi Bangalore ba kadeka kum ka Bangalore mangitep ka IT hub te ka buon ken mo ka employment opportunities ke kena samla ken tamba hang ni pat de ngana pas makana MBA nga syukut no hayeng ken te ngan penserwa le iu ya kata ka education jonga tengah sedang no di ni business ken te compare ke pilot engineers ne pilot MBA ne pilot doctors ne kanu ka kam ngimde ban ne ran te bangin seng te la lai jong namar ngi em jak po ne itu hi whether ngadi cleaner makana ru ka de ka kam hi talong kumdu ka kam hi mo ngi em ne itu hi kini baru kita ki jat Syntiew kan bang abu. Tidak pernah kini jat Syntiew ki pabun jat kini pibu hangi mo. Kini tu ki ba kam demand ha ki brio. Become demand te kini. Te kini mostly kita itu ki brio balong no low budget am. Te mereka kam bedor. Se ki kam he. Te uni ru hi ude jo. Uni nama bakin siap uni ki dan kam uni te uni ru Ïaid bahagian. Kani nga ai kerteng ka flower rentals hapo Instagram pilaban syam na kerteng lilac te jing shisha ga ni ka kam ka de na do por bang dep ya tho ken te hab jing shisha ngi mot ban shu why de ki nong decorate mo ya ka pandale e dah dia na perkhat pade ka kos hang turu silak arlak teng kanang bambet te bangin pelut ka pisah hang ta tingi thiet no ken dikini ki ayu mo kini ki Syntiew te deng la thiet pada gom tu ngi perkhat gini bu sha ai ting ong in IY ka lapat banyarap sa itu ki brio ki baduna ka jing yo mo te ki e ka jing apher kini ki Syntiew berarti Syntiew emna ka e ka jing yo nong ro jong phila ne jong gitu ki bale ki ba persang man decorate kini ki Syntiew ban shu ya kran no e ta ki real flowers mo kini artificial dai te ki tu ki Syntiew em ki long no ba pinen ka me ki ka long betang one single use weekend pila habrat no kau Syntiew MP shubo pibo shi spotting ka piyo e kan no tali san pau tali hau ni pat pila yo khambun gen events te dang don tang kite himaroi tang ki mau kha Christian not one but for engagement but weddings but ikan kum no ki po yo jikte chha phi ba ita iwe di na Instagram
but mostly kita na ki Bahaïing but tu kan but ki Paralok kan nya sengo ke MP ke M taking hanang perkat pat I misan mo nga onda de balong tingin ya company he no ate kan ya namar tang ke ini Syntiew telong ki bon ki brio ki bawa team tingin numpat la man pendap tingin nang perkat kin manwa company he no kan em ni mut le lang ki tu ki stand tiki cake table e kum tu khnang bakin sok ken ki breaking why bet she sen why na ka ju ka you can kanum don kam ken ki bakin lech nish tu ma bentang ada tentang mga may sante share rap I lok pat na you can long main support te di mai hi mo ka finance ke la di mai but hi ti menta next pa de ngadang don jingmut bangan shim na Delhi ken I kham bit dor te kum ta hi na mar goti nga yo ka rate tambalong ki kham ram na Delhi par nga kham yo ki kham bit dor phi ala ya deal hi bat ki tu ki leads nang to tambalong ka depends pa hanga landu ngan thiet ken long makita anytime la long ready ken kalong ka nuksa mo kum yanga kalong ka nuksa na benta ki bai para samlaru tamba one thing hi ka de ka finance lada don nong support if na din then it's good but then pila ben move ahead te lada don nong support if pat na din kum ka finance kan jenjar ki para samla ken chibot da ki don ki mi ki pa ki ba support ki then you can go ahead ka kam ken ki adam ka financial support kam don te ka jenjar hi ban Sdang ki no business ru tang Lyngba Instagram kan tang Lyngba Instagram na maring padon ka proper channel bangin ayuwe ki customers ma tan mentata tang Instagram hi kade pilaban syam taka flower rental sa po Instagram kinu ki ba kwa ban syam wai ki Syntiew kilaban contact nga Lyngba number 8131849980